jeng bat ulaong atrai balai ke jing bita cume kawyang ding persya ekipai cume kiba me lawan yalam nari jib da kabor ba bat da kikti badan bor tuken mau ya Abraham ya Isak bat ya Israel isakri cume ha kiba me lasmai dayat daladehi pan me laong haki an penroy penpar ya kikun kiksiu jongpi kat kiklur kabeneng bat ya baro kane kari kabangala kular an ai he kikun kiksiu jongpi bat pin sayok pateng ya ka sijunom kumta utrai uble utrai ulapai no na kabasniu kabaulamut banle ya kipai jungu taktin jong utrai Kajing pule na kasiti banengkong u Paulus bakuat sya u Timotius. Ko ba iet ngas ngungu ya uta u balaai hanga ya kajing klain na kabenta kane. U Kris Jisu utrai jungi na marba ulanyau yanga u bala bansyania da kaba utung yanga hakakam jung u. Wat la mensyua ngala ben blay bat ngala ban ben bat ngala nyau ben ya u penban ngala yok pediang ya kajing isin ay na marba ngala le klem datip ha kajing bom ngej bat kajing ay utrai jungi kala shlei syabab palat na kabenta junga lem bat kajing ngej bat kajing iet
kiba u Chris Jisu. Kajing ong kalong kabashisha bat kabadai hok ba on priang nadong syadong ba u Chris Jisu ulawan syakane kaperthai ban pen em kiba pop. Bat ngalong ubah hakmat na kinong pop. Henry ngalayo jing isin na kabentak kane kadau. Bahanga kum ubah hakmat u Jisu Kris undup yo pen ya kajing yaisha bajanai jung banlong kanuksai kitu kiban nget hau na kabenta kajing im bom jukut. Haus im bom jukut ubom juyap ubangim la yo batang mau ublei kanlong kaburom bat kanam junom la junom amen. Kaktien jong utrai. Yesu yang boleh. Badon hau Chris ulapen Yesuk ya kaperthai halade bat ulapen khamti ya kakubor jong kajingpen Yesuk hangi. Kajing pulih na ka gospel bakuit kat kum u Lukas. Kaburom hami kotrai. Ha kata kapor. Ki nong lum khajana bat ki nong pop. Kilawantur syajan ban sngap yau Jisu. Te ki Pharisi bat ki stat ain kilas dang ban yat num. Ki ong. Uneu breu u pedang ngobhai ki nong pop bat uya bamru bat ki. Kum tahu Jisu la kren haki ya kene ke Pharisi. Unon api ubadon shispa teli kilang brod. Ladau jakno ke wainaki unban omi no eki kendai po kendai hari kenja. Bat lek wat ia kata ke wai ke balaja hadu baun da syam yaka. Barendau la syam yaka uba yaka hala terpeng udak men bataba upoi hayeng un khot iki paralok jung bat iki para marjan marpa bat uong haki to yak men bat nga na ba ngala syam ye kalong brod junga ka balaja hakaju ka rukom ngan ong hapi endon kajing kemen ka bakam kraw habneng namar weu nong pop ubakela ka bamut ban yaki kendai po kendai ngut ki bahok ki bamdon kam ya ka jingkela ka bamut ne kano ka kentei ka badon shipho teli ki sbai rupa lara ka jakno ya ka we ka sbai ka ban om thang yaki syarak bat sar ya ka yeng ban wat pnia hadu bakan da syam ya ka anda kala syam kan khot laki lokki jor ki marjan ki marpa bat kan ong hagi to ya kemen bat nga na bangala syam ya kasbai ka bangala ja hakaju ka rukom ngaya tu iphi makan don ka jing kemen nakmat ki angel ublei na ka benta weu nong pop ubakela bamod nang ta ulo ong hagi ladon weu briu ubalon arngot ki kon shinrang baru ba kamret naki ulo ong halau kopa Aino hangai ka benta jong kaspa ka hajar ka ngadei banyo.
Teu pau la sam ya kaspa jung u hapdeng jung kita arngot. Hadin kendiat sengi ukun uba kamret ula lum lalang barok kat baudon. Bat ula leit syari bajengai. Bat hangta ula pen serwai la kaspa da kabaim pathar. Te habala pelut kat kaba udon la kisa kanem sneu kaba jor hakta kari. Ulas dang ban kerdu. Kumta ula lek bela hawai utrai nong jong kata kari. Baru tahu ubriu ula pai u syagalengka ban ap yakis niang. Unjin dala kloi ban penkedang yela de daki kop babam kisniang ba umdon ba ai yu. Hendrei haba ula kendet ben riu ula ong. Kat nongot kinong bela ipa jonga ki pahu pahai kabam kasa. Bat ngapat hangne sabangan yap tengan. Ngan yang joy ban ngan leit syai pa jonga ban ngan ong. Kopa ngala le po persya ya ka beneng bat hakmat jong pi. Ngamlong syu ubabit manung khot kun jong pi. Tule yang kum ya wei na kinong bela jong pi. Kum ta ulai yang joy bat ula leit pai shalau kpa. Henry kat bau dang don ha jengai. Ukpa jung u ulai yu i. Barula dap la ka jin sngo sen ei. Barula mare barula piam yu. Barula do yu. Tu kun ula ong hau kpa. Kopa ngala le po persya e ka beneng bad akhmat jong pi. Ngamlong syu ubabit banan khot kun jong pi. Henry ukpa ula ong hala ki syakri. Wan rak loi ya ka jan kop bakordor tam. Batopen kop yu. Batopen deng ya ka sati ha ki syempre akti jong u. Batopen pong yu ti yu. Nang ta walam yu kun masi ubala sngai. Ban penyap yu. Batong ini kawai bat elek kemen. Naba uneu kun jonga ulayap. Ulai impat. Ulaja. Bat la syembiang yu. Kum ta kilas dang ban elek kemen. Henreu kun baneng kong jung u uladon halengka hakata kapor. Bat habau lawan pai. Bat jan hapoi. Bat jan poi haying. Ulai sngow ya kaput ketem kesyat kemen. Tiula khot yu wei na ki syakri badula kali ya ke kata ka belaja. Barkau syakri ula ong ha u para jong pi ula wan pai. Baru pa jong pi ula pa penyap yu kun masi yu bala pen sengai. Namar ula yu biang ya u ha ka jing koi jing kia. Te ula kidom ir bat tre rum. Ukpa ula mi baru ula kro yu. Henrei u jubab ya la ukpa. Baik, lakat tas nem ngalat train aga benta jong pi. Pen ngam sem tam sneng yek hukum jong pi. Pen ban pim ju ai yang watang yue kun blang. Bangan yo ya kawai bat ki paralok jonga. Henry tang suan pai uneu kun jong pi. Wala bam du ya kaspa ka pau jong pi. Bat kinuti pi penyap na ka benta jong udau kun masi bala pensngai. Teu pa ula pai kitin. Ko kun bor-bor pidon bat nga. Bat kat kabangadon kalong ke jong pi. Henry kaladei bengin ya kawai bat yelek men. Namaru neu para jong pi ulayap. Bat menta ulay impat. Ulaja bat la syambiang ya u. Ka gospel jong utrai. Kajinya ro eme ko kris. Tingi yok sngowi kajing pule ka bejrong bah kamtam na ka gospel. Bat nga pule jin shisha kila ai ka balang kala ai ngi bengin jit. Ban pule ka ne ka bejrong ne ban pule ka balangkot tang ba nga pule knang ya ka ne ka bejrong namar. Borok lai teli ki jing pule borok lai teli ki ne ki jinya tu jong jisu ha ka ne gospel ka mentaka sngi ka parom ka jinya tu kana jong jisu ha ka gospel ka ngi pule mentaka sngi. Ka peni ya ka jinglong bakardor jong ublei kumbang ala kren mene haswa ban sedang ka mas bakuit ka jinglong ka bakardor jong ublei ka jinglong ka ba ukloi ban map ka jinglong ka ba ukloi ban IT lah ka jingim ban penim yang ngi kinong pop nah tak daw ngakwa ban sedang ya kene ka jing puson jungi halor kene ka liturgy jong ka tin ublei mentaka sngi dak mapan kan mau pi ya to ka jing ya ka to ka story ka ba klempep pila ya puleh po ke internet sipang kido ki arngut ki sadhu
ki balik duai harut ke Duriau. Berkat ba kidang duai hajan jong kata ke Duriau. Uwe usadu balak kham rang ba. Ui bakti kenyang lor tham. Ka don ha kawa. Bat ka persang ban jingi Henry ke jing klain jong ka kamla ban jingi ban poi sarengkau. Tu nu usadu ukem ya ka ura eka sarengkau. Berkat bau dang kem kene kenyang lor tham ka kenta ayu. Upenhap pada bau penhap kene kenyang lor tham ka lek biang syawa. Haka ba arsin ru namar ba ukwa penim ya ka une usadhu usim biang ya ketangan yang lartham wanra biang sarengkau. Ka kenta biang yu penhap ka yang lartham ka lek biang syakawa. Ukem biang ya ka usya kenta upenhap ka lek biang une usadhu badang samla upej udah kecing pu samarki wang ko kale wang. Me big hadu kat ne. Mentit se la me bat me kem ya kenyang lartham. Kan kenta ya me. Udah sadhu balarang ba wang oi ngatip ya kata. Tang ba kacing long junga kelong ban penim ya ka. Kamat kenta melele. Kamat kenta yang ada tu gibi jengga melele. Tang ba kacing mut jong kacing im jonga kelong ban penim. Ya kan ya kenyang latham. Ladang ngamle ya kata ke kawa kan kit ya ka kan yap. Hang tau sopu sadhu badang semla upai pang ya kacing long bakardor jong kacing im sadhu. Ban im na ka ban ta ki wei. Ban ngatarai kedi kata kabangi yo sngow ya ka jingmut jong kali terji kabangir ke menta ka sengi. Kajing mut jong kali terji kabangir ke menta ka sengi. U Jesu ukwa ban nyatu syai gitu ki Farisi bat ki Sadusi ki benyau benyu namar ba ulek bam ulek sa bat ki nong pop bat ki baklim bat ki batu ulek don rangkat bat ki knyum bat uai lightly ki parom ni ki tu kana ki bangi yo sngow menta ka sengi. Kaban kong Jepang kitu ki langbrot ki balaja. Kumo to try ulek wat uino itu kendai pekendai teli ulek wat pada bau yo ek ta langbrot ke balaja nyap ke balasa kema. Dap dak jing kemen. Kebaar Jepang tu ke beriu ke penja ek tu ke sebai rupa bat kabalai ke bajrong syuk Jepang tu kon sarong auria. Kano ukpa usno kemen habau yo biang yalau kon. Kajing long bakordor jong ublei. Kajing long bakordor kajing kwa ajong ublei kalong na kabenta kajing pen iem jongi. Kata kadai kajing long kaba ublei udon. Bunsen na kali ya bang ide pulei kini kajing pulei. Balai ublei ule hadu kat ne. Balai ublei ule hadu kat ne. Balai IT lah kajing im na kabenta pen im yang abat yepi. Kadu katwai ngayuk kajing mut ba namar ublei ula tau yang abat yapi haka saindur haka dur bat ke ikhtiar jenggo kamut ngilong ki briu ki bakordor hadu kata ngilong ki jin tau ki bakordor hadu kata na kata tau ukloi ban le ban sayap halor gading na ukloi ban pen im yang abat yapi namar ba ngilong ki jin tau ki bakordor hadu kata Hato ngisong tu mo ya kajing koridor jong kajing beriman beriu jongi. Barang langsung tu ya kajing long koridor jong kajing im long beriman beriu jongi. Balai ngilek pop. Balai ngilor ni. Balai ngi sarong. Balai ngi klim. Bat kumta terter. Habang ngile ikini iki kamut. Ngam so tu ya kajing long koridor jonga. Hoit ngisong tu ya kajing koridor jong kitiar kimar kimata Henry Bunsin kabasusi kelong ngim so tu ya kajing koridor jongi. Ngakan mau ngakam tam ha kene ka juk be spa jongi. Ngakan mau hos nam arajar kan driu bangile ya gitu ka way ka practical mo ban pen I kat no ki briu ki I ya spa ka phong ngalai tu pi de kene borobor la kan sin shu ya tu ka jinja hapo mulai Paris jongi ngibu ya ka dur jong kamara Teresa Hakmat jingkang akendo ki briu ki bawai mas ki bade pediang communion ki wai mas haba ki I tu ka dur tip ki ini ki mi ngam tip tang makadon Hakmat jingkang
mdon weiru ubashim ya kedur batep hapla la jong ne tep hakot jing ruai ha kemas bashpo baje kakot pisa kabasan spa tengka ngibu kenang ya ka hajan itu inala badap ta jing jaklia baru kibriu ki ya kata bad khadu khadwai ngai iwi kena semlai i bayang lupa las bayu i kene ka pisa i pej don mano katu pisa badon apa deng gajin jaklia i bamdon mano tap ya ka kemut sim ya tu pisa na kanala kendrek ya tu pisa bat tap i jai hapla la jong ya ka pisa ngi king kedor hadu katu Henry ya kajing im la jong ka bau brave kloi ban IT la kajing im ka bang yo sngo ka gospel ka bamenta ka sngi ngim perwa dengan tharai gede king ka ba ngi hab ban puson ha kajing im jongi habalat hau yang ngi ha ka dur ka dar jong ublei Henry hado ngi sngo se ngi long ki ba kodor hado kata kajing im kajing long kajing man jongi kapan i bor bangim sotu ya kata na kata katau ngile shibon ki lait ki let ngile shibon kitam kiduna nalor kene sakwe ke bangku banginya puson lemba ke liturgi ke bamenta kesni kumno ngil sotu bangilong ki bakodor kumno ngila bentip bangilong kita ki breu ki bat hau ke pang dau blei don arep benta kapan kong kalong bangin burom ya lede kalong bangin burom ya lede bangin soto ya kijing dona jungi ya kijing bakala jungi hai ngilap ya kata ha kijing pule ke baar u Paulus apostol ha kasti jungu mene uong ngadei udong po bubakrau hadu kata hende ukala ka bamot usung tu ya kijing kodor jong usung tu ya lade ukala ka bamot hawat kadon ke ke baplong yu ban kala ka bamot hakaji im junga bajong pi yula se kata kapor kamlong kumaja u Paulus apostol Henry kidon ki kep ki bau blei u hikai nga baje pi bangin kala ka bamot bangin sotu ila de hatung ngilong kita ki kristan ki balai umat kum kita ki kep bat ki bakala ka bamot ka baar ki breu ki basotu ya kajing kordor jongki kin burom ru ya ki we kenya sat na ka benta ki wei la ki breu kitam kitu na ki parlok jongki kilong ki babakla ki parlok jongki kilong ki baduna kim kedokti ki penban ki pakta ke ga bangyo so ka simple ka banungkong kuno u Moses u ya sat na ka benta kitu ki pardo ki paras nam jong ha kane ke juk jungi benta ha ka jaga bangin ya sait na ka benta ki wei ngidang dokti persya syu yaki ngikren persya syu yaki kajing pule ka banengkong ka hikai nga bat yapi mangim de ban dokti penban ngidei ban ya sait na ka benta jongki ta kamut kajing kren jongi kade ban ya hab bat kajing le jongi madeng ong ye kane namar bun na beng jonga bat jongpi habang ngikeli habang ngi kren sene sitai nyong bengi i kita ngi kwa bende bai kita Henry ndala poi ka kam ngim jule ngim le ngi perkatang ya la de ngim perkat na ka benta ki wei mo kumun tu ke ji thu khana ngasuk kan mau klek itu ji thu khana mo kiron kita ki breu ki besyong ha ta ka jihad na baro sudong ka perthei ki besyong ta ka jihad tip ki lek jing lek che ngam tip ta ka jihad ka kelano pat kibriu kistang ban ngam jelop ha kata ka duriau ti habai i kini kinong pelai im ki beton la kilong jong kiling kenda ki life saver boat ba ki ong mo ki wan shau i kini kibriu bat la ong ba ka we ka ling ka life saver boat la ban syong tang at pongot ti ha ka we na kata kiling don arpo lai ngut kibriu ki besyong ti kapten jong ta ka ling ong songba lai ngut hiar na kane ka ling IT la ka ching im na ka benta kiwei te unong Italy ong viva Italy ngan ai la ka ching im na ka benta ki men ki para jonga uno seduria uyap
ubaar nong Philippines suang mabuhay Pilipinas mo Muslim kari Philippines kan IT lah kajing im na kabenta kini ki paralok junga umam syo uru uyap ngon India jungi babat makijai baru kenyat yu nong Pakistan spo yula se bunsin ngilong kumta hakajaka bangin long kumu Moses ngikren ngile ya kabang ngikren bunsin ngile kum taw nong India barat makijai ngapen i bang i jagari India endre ngapen ya pa kuwe kani ging gabama kani kapen iba ngilong kibriu kiba le ya kabang ngikren tu Moses hakajing pule ka banangkong mantakas ngi uai ngi ya kata kanuksa kini baro kilai teli kicing pule hak bakat du kipen i hangi ya kene ka poin ya kacing long bakar dor jong ublei bad ukwa inga pa pir bangin sutu ya kata kicing long bakar dor jongi bar ka baar ngi im na ka benta ki wei na ka benta ya lade dongin long ki Kristen ki ba kumu Kris dongin long ki Kristen ki ba kumu Moses dongin long ki Kristen ki ba kumu Paulus ba koi kanang bangin yo ya kacing imbam jukut eri ro ya Jesus Kris junom la junom amen dongin ye yang benta bangin ya pelai la ka jingei di ublei upa jungi ubala pa yala ukun sha ka pertai ban penpau yingi ya gajing isen e jong u kajubab jong pi galong ngi kerpat ime kutrai ngi kerpat ya me kotrai ngi dwai na kabenta pa buku jongi upo Francis ki cardinal ki bishop ki lengdo bat kinong trei balang ba lengba ka jingker ku blei trai kenran ba kindon barbor hapdeng kamet kapakoj bakya barro ba kidangla shu ban pen priang ya ka kubor ba shaki wei ngi kerpat ya me kutrai ngi kerpat ya me kotrai ngi dwai na kabenta ka jingsuk ha ka perthei baro ka wei ngi kerpat ya me kutrai ngi kerpat ya me kotrai ngi dwai na kabenta ki bapang basitom
Kibadon haki ying kisem habat haki hospital baper ba ublei jong ka jing it un aino barbor yaki ya kamet kapakot kapakya ni kerpat yami kutrai Ngi kerpat yami kotrai. ni duai na kabenta ki kun samla jongi shenrang bat kentei ba ublei trai kenrat un pen klan bat pen suthit ya ka jinget ha ka jingim jongki ni kerpat yami kutrai Ngi kerpat yami kotrai. ni duai ro na kabenta ki long ying long sem ki bala jot la pra ki bala klet no yami ba ublei jong ka jingit ublei jong ka jing sebun bat ublei jong ka jing isnei ba mau un man lam biang yaki sya ka sem ka jong u ngi kerpat yami kutrai Ngi kerpat yami kotrai. Kok pangi ro yami na kabenta ka jinis e jung me kabalapen pau bun sin e. To yarap ingi mengiru ngin map ikimen ki para ki balapan sosi yengi. Kenang babaro ki para bangai jong kane karempei kindupla banyaro ya ka jinis e jung me shi junom. Bato ai ka jinis thaj bam jukut ya ka mensim jong i kong walang Mary Jun walang kmi jong i Sir Brian madru to isne yengi baro mengindon bor kata kajing songtu ya kajing kodor jong kajing im jongi ni pan ya kane da ukre sutrai jongi amen. para ba jingnya junga ba jong pi kan long ka ba pediang hun hakmat ublei ukpa ba don bor baro kain pediang jingnya nak ti jong kokpa to pediang iki jin terwa jong kane ka yeng ka sam jong me ka bayaro na ka banta ka jing kan rei jong ka jing isne jong me ni pania ka ne dau kresu trai jong i utrai undon rengkat bat pi to ken tiu ya laki donut ni ken tiu ya kisha utrai tongin ya nguyok trai ken radu blei jongi kasong bat kade kok pa ko blai badan bor bat bam cukun
Ngile bahaban hengu ime borobor badhaki jaka baro. Kibriu ki konjong me kilaya sakma. Bit bat kila ino ya kajinya long log bat me. Me pat me lapan pai biang ya kisha me. Dakas nam u konjong me. Bat kabor jong umen sehem bakuy. Me lalum lang ya kibriu baro hakabalang jong me. Bakin dup ya long kaway. Tik kumbama me. Ukpa me long kaway. Rengkat bad ukon bad umen sehem bakuy. Me lapalong yang i upat balajit. Bangin dup ya ro ya kajing start jong me. Ha kajing tray jong me kabapan im yang i. Me lapalong yang i kamed ukris. Bat kajaka syong umen sehem bakuy. Tehena mahar kata. Da kabas ngongu ya kajing isen jong me. Ngiya sobat ki angel lembat ki riu kuy. Ha kajing ruaya roh jong ki. Shisha melong ubukuy kutray katmay jong kajing kuy baro. Namar katangi kerpad yame. Do pen kuy pen kantang ya kini kijing terwa jongi. Da kabapayo mensim jong me kum jer halor jong ki. Bakin dup kalalong yangi kamet. Bat kasnam jong utray jongi Jesu Christ. Ha kapor baladino ayu. Badala kamon sengaw bahaw la padiang ya kajinsha shitom. Ula shim ya ukpu. Badda kabay ngu ya me ula kdia ya u badula ay ya u halaki sendran u ong. To shim mato bam na kanepi baro. Namar kane galong kamet jonga ya kaben IT na kaben ta jong pi. Haga ju karukom endalalaya bam ula shim mi kakuri. Pada kaba ay ngu ubiang yeme ula ay kahalaki sendran uong. To shim bato di na kane pi baro. Namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga. Jong kajutang bat mai bat bam cukut. Ya kaban penmi na kabenta jong pi bat na kabenta ki babun ya kaban mat ikipop. Tule ya kane ban kan mau yang nga. Kajin maya jong kajin ye. Mentai kenjap kejing bipat jong me. Ngi terwa hame ko try yok pu jong kejing im rika kuri jong kejing pen im. Ngi da ai ngu ai dem namar mela nyo yang ngi ki babit ben yang hakmat jong me bat ban syakri ya me. Da ka bas ngorit ngi karpat ya me. Ban ngi ki bayo benta hakamet bat kasnamu krez. Ngin long ki bapen ya tali ka way daw mensim makoy. To kon mau ko try ka balang jong me ka bala phyang hasat lak ka pertay. Bat to pen janay ka ha kejing ye.
Rengkat Baru Francis ukpa bakut jungi u Victor u Bishop jungi bat baro keleng do. Dokan mau lemru ya ki men ki para sendrang bat kentei ki balayo tia da ka bakar men ya ki jing me pat. Badia baro ki bala khlap no ha ka jing yesen e jong me. Do priang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me. Do yesne ngi baro ngi karpat ye me. Nang barangkat bat kamaria te soti bakut yuk mi jong ublei Joseph bakut ukurim jong ka. Ki apostol bakut. Bat baro ki ukut ki bala pensong bahaya me pateng la pateng. Nginduk long ki babit ban yo ban talem ha ka jing im bam jukut. Bat ngin ya ro bat pendon burom ye me da ukun jong me u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u kan long ha me u blei pa badon bor ha ka jing long ka we jong u men sim ba khu baro ka burom bat ka jing ya ro junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang i daw nong penim bat kumbala hikai ngi dagak tin blei ngi nut ban on. Ko pajong ngi ubahat nen kan long ka bakut ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me haka kando kumbaham neng tu ai hangi menta ka jinbam jongi ka ala kasi batum apiangi aki rengkang jongi kumbangi rungi ma yaki bales new yangi marwad yalam yangi shaka jing penshoy Henry to bella yangi nakabas new to pelai yangi kerpat kutrai naki jing snew baro haga jing bonjong me do jing sok jing sanya ki sngi jongi kenang badaka jing dapat jing yesen e jong me ngin lak borobor na kapop bat ngin yo jing dana ke jing jenjar baro kat bang dang ap mi lenti ke jing kermen bakoi bat ke jing wan pat jong nong pen im jongi u Jesu Christ nama ka jong me dong ka iman kajong me kabor bat kaburom junom la junom kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jong me kajing suk nga i happy kajing suk jong nga ai happy wat peje ki pop jong i hendre ye kajing ngai jong kabalang jong me bat ha kajing subon jong me to ai kaya kajing suk bat kajing nyatali ka wei kat kum kamon jong me Mame uba imber basun syar junom la junom. Amen. Kajing suku try kendan boro bor ringkat bat pi. To ngin ya terwai kada kajing suk iwe hai iwe pat. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang brod jong ublay.
hakmi ubakit no ekipop jong kapel thai su kitu kibala khot sa jing khawai jong khun lang broad ko ken ra dang long jong hok men rung po ka yin jonga hen rei shuang tang ka tien ka men sim jonga kan sakhia hi
Okpa sasisin melamap biang yangi yakipop jungi hakane kayu kares kabangi layop tiang. To yalamingi ban mat yakajing kemen jong kajing map habangi kloy ban map yakito kibalapan mong yangi. Ngi pani yakane lengbau kres utrai jongi. Utrai undon rengkat batpi. Ublay badan bor baro unkar kuye pi yakajing tumu babaha jong pi yakaying kasem jong pi baro. Ukpa baru kon baru mensim bakoy. To yelek suk kamas kalawai. Ni sungongu iyaw blay. Maria kene rajing ki Kristan tuan ta jingi aga kerteng pa pun. Enyero Yesus Kristus